kane kade kesngi kabanang konge jong news na matmai kabangil yoban Pdiang Mynstep dang step Pohsngap ya kabangil yoban U Blei kaddo yausnam barem menashiteng met tinggal yoban Pdiang yanus na matmai tingai U Blei snam thamai basuk bakamen ya pigi para bangai baroh nadu kilong kemi kilong pa kisamla bat baroh kat kibidon hagade kapor hagakerteng ke jong Jesus Christ unong penem bayi jongi tingai ngu U Blei hapdeng ke jingkryat hapdeng ke jingkala jong kane ke beneng rekam simla khanglat yangi mioban wan hagade ke jing ke bakentang bat ban pendap ya kane ke jing ya ka ban syakri ban mane yau Jesus unong penem ka balong ka sngi ka banang konge jong kane ke snam batmai Ngi Pdiang Sngewbha phi ki prabangai baroh hagane ke por haga kerteng ke jong Jesus Christ nong penem beije nyai ngori ke por yo Nadon ki pastor ke jongi ke por pastor dias Nadon i pastor Bobby lalu bat kum juru ki para Nongkren biyodon hagane ke por Ngi Pdiang Sngewbha phi tengen yo ban Sdang no ke jing syakri jing yo Duwai da ka bangirwai ke Jingrwai ke ban rius pa lai puar ka Jingrwai ke ban rius pa lai puar ka bai kerteng kasnam thamai mentangi yang hajingkang kasnang thamai jingriam ke pom halanti ngin siam bonjai hanreu Duwai ulakula skhem banlong ka bor jongi shilenter lenti wong wat shepting namar ngaloreng kat bat me wat shepting namar ngalong U Blei jong me ngan pensyaj bor ya me ngan yarap ya me hoi ngan Krisyan deka kti kamon ke jonga tungin Duwai kan ke Jingrwai Pule jimut ke wai bai ke kentien ke Jingrwai kan ai boreng hi habang yo ban rung habang la rung sinus nam batma bat yaki kular jong ke ktien ke jong Blei ngini yang lang Jingrwai ke mris pa lai phua hadin ke tang khot ye pastor dias Nadon in yo ban Pule ne ke ktien ke jong Blei bat ban pen kentang ha ke Duwai Lentangi eng hajing kang kasnem temmai jingriam kaporhanen igin shem bunjan henrei utrai ula skhem anlong kabor jongi shilen derlenti Wat shepting na marga long ringkat pat me Wat shepting na marga long U Blei jong me Ngan pensyait bor yami ngan yarap yami Hoi ngan kersyandaka Tiga monjonga Jing at belum kadu riau kyrpang jam Gilen shop lenter klem Reyu ba crowd tam Henrei utrai ular tempat dan long Jai jai lenti jingim jongi udah jong me
soy taki Nadon bor kumju Henry udrai ular skhem Balong Kakti don bor kaji Yarab Buddha Wat shep nim na marga Long ringkat bat ni Wat shep nim na marga Long U Blei jong mi Ngan tin shat bor yami Ngan yarab yami Hot ngan kershan daka Ika mon jong na Atrai ba I jong na habinga Recall Hagas nem baten mai Ai bor ngan yai jong An yai marwe ngating klem mabe Go try Ger yang ada jingkyrkhu Nar jong mi klem wai Wat shep ying na marga Long ringkat bat mi Wat shep ying na marga Long U Blei jong mi Ngan tin shat bor yami Ngan yarab yami Hoy ngan kershan daka Tika mon jong nga Shua aman Pule nagaktin jumlay manebo ang Jingrwai Ngi Nongthymmai Pohkseh ya pilang baroh ke Balang U Blei hanen Nongthymmai rengkat begini ke pastor ki Nongialam ki Rurangba ki long kemi ki khon samla kan thai ban sirang Blei ngyrkhu nur jong pilang baroh kum ke Balang hanen Balang Nongthymmai ngini Pule katu kan ki khot nagani ktin jong Blei ke baong kum ne Balai miong ko Jacob Nongkren ko Israel laburi ekalanti junga no try bagi jim syar junga kalajano no Blei junga mem simlatip mem simlayo sngew Blei bom jikot try unong thau ya kiba la pen ya ke bakot ke pathe sngelwai lemne thai don ka jingyet ya ka Kyrpang jungu Wai kabor hakiba sngelwai bat hakibom don bor open roy kabor wat ki samla ki sngelwai kim sngew thai bakirang samla kin klon khoi hin gita ke bab khmi yo trai kin Nongthymmai bor kin her sejrong dagi thabniang kom ki pokni kin mare kin nom sngew thai kin yai kin nom sngelwai lwai Blei ngyrkhu nam da kini khwor jong jing Pule ngaktin jong Blei hakani ke snem gabat thamai tran ai bor ngin shai ngin klang ngin ya ngin train ta ngin pendep iki kam baro hagi maning shakri jungi nagwe ke sngi shwe ke sngi hado menakot ke snem hakani ke por ngi bo hagi jing Duwai atrai ji swing dab da ji songo ke ba kraus ke de yeme kanat ke por ke ba kodor nila yoban yelum lang ko try bit hakade ke yeng ke bla Kyrpang na ka banta bane mane ban shakri me hagi Jingrwai yero ke keteng jome hagi Duwai jing khok pat ke keteng jome hagi ban yosngew ke khubon ke ten ke ba im jung ke ten jome ko pa ke ban pen klein ne ke met ke sem jungi ke ban pen slur bang ne ya shaprang shakmat ngin kam se chileng jong ke dureo jong ke jing dom ko try namo sem jome ule lam ula kedolan ti yangi ko try manginang khamjan khabe kham hai me ko try ni be hakane ke step tukar khui la ke jong ke kam la ke jong ke balang jome ko pa hakane ke Balang Nongthymmai kumjoro hakane ke ri ba ke jaj bre jingi baro ko try haman la ke wai pa ke snong hakane ke sngi ko try ki dem ke mane ke shakri me ki punan burom ke teng jome ba ke la jam hakane ke sngi ke Nongthymmai ne ke snem ke Nongthymmai jong snem Nongthymmai
ngai ngo yeme ko pa ai kam sem go slor kam sem go kloi ban mani ban syakri kam bahai me knat langin ye kendo sibon ke jing tenjo sibon ke jing pan prang sibon ke jing ele sibon ke jing e ki hakalong ilong sem hakalong kam hakalong khalong man baro ko try knat ngi i laki bor ka jing dom ki wan bai le na ka diang na kamon ban pan herdor ban pan pai pan pra ye ke jing wo di par khat jing ke bangai ko try nyai tingi pengentang he ti jo me ko try ye ki to ki man sem ke ba kodor ke lo mat ko lo sem ye me hang no na bi don lagi rang ba ki samla ke long kme ke long pa ki khon barit try by e Duwai man sem ko jo me pan climb she bor ye ke jingem jong ki ko try nang ni shakmat ni ke borom ke ba kraw jo me hallelujah o bledon bor ngi don mong shakri try jesu be bom jing no ela ke jong pray jo me kar khuma me kinari ke la jo kam ke balang jo me kar khoi ke dong tray me la khot ke se kam jong me ki ne hok ela ke jong kam ram ba men seru shisho ko try ki bring ba shisha ki me ke ba shep ting me ke ba e je me ha kan no kam ke ba try nam me la khot ke ne ke jing dom se ke jing shai ban long ke jing shai ba phnai jong ke jing man ke si ko try kanan ban long kam lo na kam da ki men sem ke ba ko do ko try ki ni mat ye ke jing em jung i try lamba ke jing em jung ke ba em man ke sngi ke par thai kan tip kan i bangini ki khon jo me hallelujah nyai ngo ye me ko ji sweet na ma ki e ke bar khoi ke jing pniai ke ba start ba phla tam jo me ko try ke ba me la ten me le lam ke no lan ti ko try shim me kana de ke por ba ko dor nyai ngo i me ke bang sa ju ngani seng ke Jingrwai ki khot kar pari ke teng jong me kum joro ban ye sngeu ke ten ke ba em ke ba korol jong me hamu sakri ban kren ai slok ye te ban pan klein pan skhem ye ke jinge jungi ko try bangin khamjan khame khamhai me na koi ke sngi chikoi pat ke sngi drawing I ting pangan tang ye seng baro na do Sdang hadu na kod no ju ye seng haga ke teng chi sngapan amen. Ngi Pdiang biang ke jing syakri ke jong ye ke por dak Jingrwai per ke Jingrwai ke ba sanspa prapulai ngatip ei babat ya kalashai ngam tip syapang kalashai shu im tang kamenta nompan ban wan ke jing shai ka sun beneng ban dum gala ngam kuslai syapang kalawei bangatip jisu ong ti menta ngan yai lem badu ba utip komno kanlong don sipon syapang kalashai imat bangamla snotho ngatip baha ei babat yaga ubabat kakti jonga ka Jingrwai ke basan spa prapulai ni yarwai lang dang ka bajeng hakane ke por tu ngin wai ne ke por syapang kalashai ngimtip nrei jisu ulak ular bat Syapang kalasyan Ngasyuhi angka menta Manompan panwan kajing syai Kasunde Slai syapang kalawe mangati jisu ong imenta nganyai lembatu mauti kumnokan don shibon syapang kalasyan imat ba ngamla soto natipa ei baban yaka ubaba kakti jonga Jingiaseng
habing Balang U Jingiaseng marabor kasih tak pernah diungkap imkadum syur habanan ikak madu trai ngasungguh pemlaong syur dan shibon syabang kalasyan iman ba kamlas oto natipa hey baban yaka ubaban kag di jong nangamtim syabang kalasyan langayo nilangadu ubabsa hodyaki sinyi uhajan jong akunjung karenti kabangadeyan kalingba kading kaun ulayan mauhasyuan panlatang yang adasna don shibon syabang kalasyan iman ba ngamlas ngoto ngatipha ay babat yaka ubaban kag di jong na Para bagay bin katay ni sisya kumtah bangirwai nga pimtip syapang kalasay ngimtip syapang kanigasnam kabangin ya lang ba don shibon syapang kalasay pat ngimla ban sutho yikita baroh tangkan nagaway ng ruway wong ngatip ha ay babat ya kalasay ay babat ya kalentiya jonga ay babat nakijing mabaro tayo tao jisu jonga yoro yutra ay mo yup yan nagapol bangan so yukir kumruway jong pinang to kawan ka reflection isya ni karayang i baunus nambat may bangan jang ngidon baru jisu para bangay ngidon nga nagajiseng napedeng jong ngila siya ban artatin teng ngiso dum ke jingmot ciperhat nama balake sau dong yangi nda ki jing bat ki umat ki ka dum henry ong norway kinom ka dum shu nama ngatip ka khamat ke jong turai ka don rengkat bat ngi para bangai bit kene kupor norway sem ngel rwai kene ke jingrwai habangi rong shot nama thmai si bon kilti ya ke jong yen ya kendo tangkan ke way blai wang wat ship ting ngalong blai jong pi tigan ke por per bangai bi habang ila rong ship nama thmai manang kong ke por tongin duwai ke jing duwai ai ngo be yo trai ke por ngin yero yo blai jongi hawnus nam uberem bangila ya lang ba ki jing ngi ya lam ki umat ngi ya lam ba ki jing pang sitom ngi ya lam ba ki jing kerdo ngi ya lam ba ki jing do ki ba thon ke jongi ngi ya si bon ke bangila ban sok tho Henry Blue tip usnutho nakabanta jongi ngin shu ai ngo yo try dan na pedang ninti ya jongi sha job piki kon samla dan na pedang jong pipila ban do sibon ke jingkermen namar kapule kaputhi kampiang shu ki kam ki jambat ki wai ongak tien jong play Paul wang haki ke baro dakajing duwai but dakajing ai ngo yo blay
hakan ke por haki ke baroh tungin aingu U Blei bangi pai shadin ngin pai tiak manta Orang trying isu aingu imela jakat bajang ila ya lamba me dandren ka bangi hadu kane ke por bangi la rung kasngi ke banengkong jonus namat mai tungin Duwai ngin aingu U Blei kane ke por atrai ji subakor bi jane ke por ni aingu yame habangi don hagane ke sngi ke banengkong jonus namat mai habangi pai shadin jongane ke snam ke barem u arajar arpuwe u bangi la ya lamba ki umman ngila ya lamba ki jinge ngila ya lamba ki jingele ki bo na ka jingem ko try ngila ya pedang ka jingpang ka sitom ngila ya pedang ka jingkyrkhu jong ka jingbam ngila ya pedang jom biang shu ki kam ki jam ngila ya lamba si bon ki jingtenjo jong ka jingem try ngi dan mentah ka ke sngi ka banengkong ha ka yeng ka bakentang ka jame ko try ngi aingo ya me hallelujah jesus be ngi yoro ka kerteng ka jame ko try ka kerteng ka bathiang ka kerteng ka eit U Blei Emmanuel U bala dan ringkat bat ngi ha ka ke snam ka barem baro ko try jesus be ni ya lamba kum ka yeng ka sam lamba ki khoro kharam ka jingpang stom dan ki ya lamba ka jingpang corona dan ki ya lamba ka jing do ki bathon ha deng ni isu aingu ya me ko try be ni dan mentahang ni ni Duwai me try men pentengan pad ke men sim jingi ba manai bor pad yang ko try bangi laban jam syakmat bangin I ke buram ke jeme ongi aingu ya me U Blei U bala sya yang I bangin ya lamba kini kisnam ki balai baro lang ba ke jiten jo jong ke jengem me sya yang I bangin jau ki man me sya yang I bangin kemen me sya yang I bangin kerdo me sya yang I bon ke ko try hang tame don rengkat ngi yo I ya me U Blei kombangi long ko try ji sebe try ngi aingu ya me ngi aingu ya me ngi roi me try ngi aingu ya me hallelujah ji sebe ipan krawi ka kerteng ka jome halor ki barok ki bangila dab jalang ba yaro ime ko try ni aingu ime ka ke por ha ka kerteng ka jome Jesus amen kabar tu ngin Duwai para bangai bi mantangil rong siu snam matma mantangil rong tungin pe chakmat kumong Paul da bakalat no iki wasyadin da ka bakmi chakmat chakathong kabangi don ka thong unusnam hajar arpuar nadok kan ke berengkong nong try yalam ni ke jingjam ke jongi traun don kat bat phi kum ke yeng in jam chakmat bor Blei haka jing jo phi kum ki sama ke jing Pule ba ki bonang ne chmat ngin Duwai ba hagan ke porong try unusnam thma don kat yalam me kyrkhu me haka ji dei ba ke jing shakri ka kam ke jong Blei ru ngong try yalam me don kat ai ka kam jome kan ya chaprang kumau Duwai habakuk topen yagal ka kam ka jame hakan ka snam tongin Duwai hakan ka por bo try on pen ya bet ya ka kam ka jangu lah ka local church jong hang ni yen ya try met ban man sem ngan ailot bangin yu ka buram ka jong Blei kom ka jing tongin ya chakmat ban shakri U Blei badakan ka por ngin Duwai bangi ya chakmat bor Blei ngin yu bo Blei la sibon ki kamba ba pla sibon ki kamba bo try kner bat unle pla hakan ke por ngi Duwai dan pedang jong pi ki bapang basitom plan iPad kamet ke batma pon ko open khia bangin kot jimut ban shakri kambha U Blei khat ya pi kan ke por tongin kot jimut kambha ban le si bon ke langila regret la babi ya ke snam barem tongin pechakmat ngin Duwai try yalam ai bor ajing shai ngin le ke mon ke jome try ngin Duwai ke bapang basitom sebab ban rak kti kan ke por don pedang jong pi ki paramit ki basitom hang ni bat kum ju na ki bahayeng asam hoi ni don ka met ke jengi bom khan ba ngin Duwai bo Jesus un yo ban pen khia don ni parabangi jengi hang ta yo ompleng la pentip singa ngin se yo balik pe sibet la ne ngin si pen bet don pedang sitom ke bajur te na ki hospital kimla shu ban ai jing sumari I tengin kan mau ban Duwai I rong siu snambat ubatma rangkat bat ki jing keduk jing kermen ngin Duwai ke bapang basitom ngin Duwai yang ki menjam sunu sematma turan rangkat bat ngi tung ni Duwai kan ke po try bi ya jonga kan ke po ngi aingo ye ne usna matma bela ai jing ko try yang go ye me try na bas dang jong ne kesnam ngi don ke jing ke bakantang bat ngi Duwai na dang usnam hajar arpuar ulang usnam bangin ya rangkat bat me Blei Emmanuel ban yalam yang ban don rangkat bat ngi ki por baro
Try Jesus ngi Duwai me wei pi wei na pedang jongi ngilaban babe ke nega senam arajar arpuai ke bang empat simlala ban em ke jim ke bejom empat simlala ban yok ke jing hun try ngat Duwai me anu senam unai bor yangi bangilaban im kamba ban syakri hakalong yeng kalong sam ke jongi haki samla ke jongi ki kena ke jongi ke jing pule jongi ke kam ke jam jongi ko try ngi Duwai a try melo blai banginam kerdo rama try melo blai banai bor yangi ko Jesus beja jonga try ngat Duwai me kan ke por ai no senam bangen jam rangkat ke bor blai ke jongi ko try rangkat ke jing persle ke jong men semak ho jame haka jing em jongi wei pi wei naruki para banget ki yeng ke sam jongi para wei pi wei haka nega balang ke jongi try men dan rangkat men pan syat bor me ko try ai bor me naruki kon ki ti ke jongi ki me ki pa mengenang it man syir chakri me kamha ya ka balang ka jame ka kam ka jame to pen im haka nega snam ko try pen yai na ka bor je ki project jong ka balang ki ran sibon nge Duwai bangen yo I ka ti ka jame blai ba me dan rangkat haka nega snam ko try nge Duwai tak ba pang ba sitam haka nega por ki ba yat lang ba nega snam haddo menta nge Duwai ka tanjem Jesus kini ki baraka ti mitip ika kertang jongki mitip ni sitam jongki ngi Duwai tai tu ba pada tai ompling ri dan kan sitam ke jor ngi Duwai medis nai pada baro ki bapang basitam ki barak ke ti kan ke por bar ki ban haji ngasam jongki hang no ba ki don ya baro ki banget ki don hang no ro ngi Duwai kertang je Jesus pen kia ki badan hospital ki ban ki Jingiaseng ni hang no try tu pen kia tu dan rangkat mame ngil IT me kan ke por kertang Jesus amen Katu ni kepotong ni Duwai kini kepor try kerkhu yang irang bakak tien ke em ke jome yang ai baro ngi la Duwai ngi la pan kre mang try ngi ne chike jing ke bakantang ke jome mengi dio ye ke jingkyrkhu nam taun dus nam batmai na ka tien ke bakhu ke jong blei tingin ya Duwai putran kerkhu ye syakri jong na ai ka met ke bakoj bakhia nang laban ai ji syakri kamha ya ke kam ke jong blei hak ke potong ni Duwai ya ke Jingiaseng nu yer mentak ke leng ki haki balang haki pulpit hasar hanong kendong wada ki nong kendong ki bakin dia ki don mentaki syong lang kroi naka bantaban aingu yo bleu snamat mai ngen Duwai bobelen don rangkat bat ki ha bagi syakri yo blei hak no ko jaka ngen Duwai ka men sem syakri blei nang ni khmat blem pen syai bor do men semak khoj bangila ban hemban syakri khamha yo blei tongin Duwai ka ni ko po try Jesus be jon ni ko por ngi Duwai ngi pen kantang ni IT ka ni ko por ka ni ka kanta ka kubor jong ka Jingrwai ka bangi dio sngo ha ka ni kupor kyrkhu me ko try Jesus be kyrkhu try ka tin ka jome o syakri ban ai ka kubor ha ka ni ka step ngada Duwai pelai lo yangi ha ka ni kupor yangi ki basap ya ka ni kupor ko try be bat ki kor jin pensawa ka ni ka mai wai ni ka jin penwet bangi dio sngo ka kubor setan no ban penwet yangi ko try ai lai lo yangi ngila syong ka ni ka jaka bangi dio sngo ka tin jome ngi nam do ya ka Trying Duwai kan ke por ko Jesus be pensle do man sebut ke kupor ke manuan ngi but Lord kan ke por ya ka jingkyrkhu ya ka Jingiaseng New Year ha kan ke step ha kan ke ski keleng hasar hanong kendong ngi Duwai ke jing dan rangkat ke jame pen plo pen hem ya ka man sem jingkyrkhu blai ba man tau snam ngi hem ban syakri me kamba pen me ke kam ke jame kyrkhu me ko try ya ki kupor bar ki pulpit ba per ha kan ke ngi Duwai ke jing pensle ke jame dan rangkat ki para bangai ki badan tang kendiat haki jaga hanong kendong baki jaga baro kelengker India pada hang no baki don kin syakri kin bane ye me ulai be mana kin pen kraw ke kerteng ke jome haki kerteng Jesus amen tingin yo pat ke kubor ke por ke tien na ke kubor jo ke Jingrwai tinggal semua ban khot Wanbiang Pohkseh in one shakmat yo ban ai ke special number na ka ban ta ke snam batmai tinggal semua ban khot I ban ai kubor Wanbiang Pohkseh Ai ku blei Nongthymmai pi baroh ki prabangai haga kerteng ke batyang tam jong tra Jisu belong nong penim jongi u Jisu haga gospel kad hukum Matias kelenong gaba kadwai khot barpu prawang tuan hanga pi baroh ki bakya bar ki bathat ke jingkit tiengan penjam ya pi ka kerteng ke Jingrwai unra ya pi
Blei la yara Don lumba jong tame Bu Blei la kinria Don neryong bashir kay Bu Blei la benjem Don jing snow si bak tang Bu Blei la bentgen Ola daw ba jingkit jong ka pertei Hater peng jong hu Oh ngatip da shisha Bu Blei Ula ban raya pi Ola daw ba jingkit jong ka pertei Hater peng jong hu Oh ngatip da shisha Bu Blei Ula ban raya pi Uong wa pi hanga Kiba kya batak ka jingkir Tingan penjem ya pi Jing eka bakrau Bu Blei la yara Dan lumba jong tame Bu Blei la kinria Dan eryong bashir kay Bu Blei la benjem Dan jing snow si bak tang Bu Blei la bentgen Ula daw ba jingkit jong ka pertei Hater peng jong hu Oh ngatip da shisha Bu Blei Ula ban raya pi Ola daw ba jingkit jong ka pertei Hater peng jong hu Oh ngatip da shisha Bu Blei Ula ban raya pi Ola daw ba jingkit jong ka pertei Hater peng jong hu Oh ngatip da shisha Bu Blei Ula ban raya pi Ola daw ba jingkit jong ka pertei Hater peng jong hu Oh ngatip da shisha Bu Blei Ula ban raya pi Ula ban raya pi Ula ban raya pi Ula ban raya pi You Blei lang kaburam amin Ngasngong usibone nakabanda ka Jingrwai para bangai bi ngasngobon ong ipi komle Nadon ka kisngi shimen kerteng jong Jisu kijing baroh kijing pang haki por baroh tongin wan hau Jisu na bastang shilente jong Islam dengin yo i u Jisu la u Jisu un kit nakabanda jong pi to blen kor khu ini i Wanbiang Pohing bat kini ki parlok ki ba ai ka Jingrwai Blei no kar khu pi ki Duwai Blei ban mi ki Nongwai ka Jingrwai kan ku bor ka ba khrau ka ba ta ki donut ki jongi ti to Blei kar khu ha ka ka por ngi yo sngo pari ku bor ka tien ka jong Blei para bangai bi yala yai lamba kini ki por ki bala dem ka ba don kam jingi kini ki sngi man tangin yo shisha ka ku bor ka tien ka jong Blei ka tien ka jong Blei
kaban ai boringi ban kersyadingi ngai ngo yo blei nam taka balang ngela persangkat bala ban Duwai yo blei bon ai ngi ki Nongkren komegan ke por tingai ngo yo blei na ka bantai doctor reverend doctor literal Pohsngap ai ke por bat blei lo don kat bat I kombangi la angnot pila don ka be ni ke por ngi ai ku blei Nongthymmai basuk bakamen yepi bat ke yin ka jong piru to blei ni ban kyrkhu ke ni ke por ba blei ni ban don kat ya ku bor blei la don ban ai hap deng jungi ke ni ke step u blei on kyrkhu on don kat bat pi ai khu blei Nongthymmai bi yepi baroh khot ki parabangai haga garteng ke bathiang tam ke jong turai jisu nong panim jongi nado ke nadoi pastor Nongpluh bi alam ke Jingiaseng nang ta ki para pastor ke bedon hang ne pastor Nadon bat ki weipat ban nang ta ki rangba balang ki longkme ki longkpa ki samla bat baroh khot ki parabangai ki bedon lang hagane ke por ngon ra ke jingai khu blei ru na ke yeng ke jonga ki ba ngimla bani don rangkat bat phi na ke banta ke jingbom ye sha ye khlanya yeng te hinrai ngi Duwai U Blei bun long rangkat bat ngi Duwai U Blei bun ger khui ngi ke ni ke Jingiaseng ngai ngo U Blei bagi don kane bat bangi yo ya ke ni ke sngi ke bakamen ha ke ni ke snem ke Nongthymmai jong nu snem Nongthymmai ke ni ke sngi ke Nongthymmai ho ngi long kum ni ko bangi long dei tang de ke jingai e ke jong blei bat hap deng ke jing jia bu jing kala jong ke jing baroh ngi dang don hang ne ya ke ban wan ban ye ro yo turai ban penon muram ke teng ke jong bat ngi ngeit ru bahagan ke si ke bamanta u blei un yo ban ger khu ngi kum ki khon ke jong ha ke ban yo ban wan ke yeng ke jong ha ke ne ke por ngi lia Duwai ru na kam te ke Jingiaseng ke babon jong ke parabangai ke keleng ha ke ne ke si ha ke begendo ban shagri yo turai ha ke snem ke Nongthymmai sai sin pat ngai ngu U Blei bangala bani don rangkat bat phi nado bangat tip ye ke ni Jingiaseng bala khotinga ban kren ha ke jing penyat ke bestat ke jong Blei ngala kelet ya ke program ke bal ye kud la slam jawai pat bat ngala ko ngo hang ne e kim sem la pan kan mau nga dang ke ni ke si pan kan mau nga bat ngong ke kiba nganom lacho ngadon ke jing songkya banwan hang ne ban ya don rangkat bat phi ki parabangai te ban ngeit ba U Blei un yo ban ger khui ni ha ke ni ke si ya ke khubor Nongthymmai ka ba U Blei un a uai yengi ya ke bang ngeit kan long ke jingkyrkhu na ke benta jongi ha ke jing yai lenti jongi hau no snem baroh snem la da U Blei dang pen sa ngi te hinrai la da U Blei pen sa sho yengi bau trai un ya rangkat ban ngi tat hado ke si bangin yo ban ye shem badu nado bangala kongo ban wan ban kren hang ne ngala bo age jing Duwai dang ke benta ke khubor ke ba U Blei un ai yanga pat yengi kum ke balang hang ne ban ngai ngu U Blei bahag ni ke step ndah ba I pastor Nadon ni le Pule yau Isaya ke basau pau katokan ni teligit khot ke degen yo ke lenong ke ba U Blei uben ngau nga ba ngin yo ban yes lok ha ke ke por ha ke ke Jingiaseng tingine pek ya ke ni ka lenong ke basau pau ke jong Isaya banalor ke kentien ke bai pastor Nadon ni le Pule kini ke lenong ke Sdang da ke ba U Blei u ai ke khubor hau Isaya banong ko Isaya to ong ha ki briu ki jonga to pentengen phi
ong hagi Juda ong ha Jerusalem topen tengen pi baru saya ukuli wong ka kubor ayu nganai bat kedai ke jubab ka bau blei wai hawi saya wong tuong hagi ong hagi ki katukan ni ki jing sisa ka badeng kong ka jing sisa ka long wong ba u plang u dono ki sentiu ki telor no hinrei ka tin ka jonga kan namla ban kala kata ka de ka wei ka jing sisa ka bau blei wong yawi saya ban keren ki kon Israel kabar wong penkan mau ye ki begin peit show blei hagat khot ka bakhandai bat hadin pade wong haga bakhadu wong gumne wong to penkan mau ki bagita ke biyap khmi hau trai kin pentamaan pentamai bor ki kin her si jrong gum ki pukni kin ya kin nam thai kin mare kin nam lawat kata ke kubor ka bau blei wai nak pentai kon Israel hau Isaya ban nget kan lo ke kubor nak benta jonga ba jong pi ha kan ke por ka ba menta tong ini Duwai u blei baduk pa jong yu ba benengi wana jan jome kan ke por Nyai ngoi me atrai kan rat na benta ki jingkyrkhu ki badap ki baslei ki jome how no nemu balalai no atrai kan rat ha bedeng ki jing yai lenti ki be atrai kan rat ka wei ka bangi tikna ka long bangi don ha kan ka por hadu menta dei da ka jing ai ei ka jome bada kata ka jo ka jing ai ei ka jome trai kan rat yes ngau tho bangi Sdang you no nemu thamai Kenrat babha ka bangi wana ka ni ka yeng ka jome yai ngoi me atrai kenrat bangi nang yo kum ka ni ka por ban yero ban pendon burom ka gerteng ka im ka jome bada trai kenrat ni tip ko Jisu mameu bom ji no ingi me yai long rangkat bangi hagi por baroh bada ka ni ka por ka ba menta trai Jisu me don ha pedeng jongi namar ki kular ki jome ki bomla ban kala ki ong hang nu bepieseng haga gerteng jonga hang tangan don rengkat genrat babha me don rengkat haga ni Jingiaseng to kren memengi to yes lok ingi atrai genrat wan ban panchai bor ingi ko Jisu wan atrai genrat ban challenge ingi sega jingim ga bakham seneng atrai haga jingya lenti lemban me Trai Jisu ngi pengen tangi ni por hagi tigi bedon bor ki jome simyau shagri batlodu jome pendon kam na ka benta jongi wei pi wei ki ni por ka bamenta haga gerteng ke jong Jisu ngi pan amen ngi don haga por jong ga jingim ga jongi parabangai ka bangi le ya lang ba kham ta manus nam wala dab no ka jingim ka bom tikna ka jingim ka badap de ka jingye ka jingele ka jingim ka bangim tip manta ka longkum ne la shai kon longkum no bala pandap ingi da ka ta ka jing bom tikna bat ka jing septing ha ka jingim bat kum ta Wat haga basdang ka jong nus nemru irang don hagata ka jinglong ka ba ngimti kena kan long kumno hau nus nem ubatmai ngadang Pule menin haga ba uni ukli jong ka WHO World Health Organization wong udon ka jingkermen ba hau nus nem arajar arpawar ka perthaikan job ya kene ka klam Katakan long ke jingkermen ke jong mau kumu breu, bajong ki breu ki babon. Hinrei mdon betip, day tau bleu betip, ya kene snem kaban wan kan long kumno. Ban mengaban mepina markata ngirang yaj hakata ka lenti ke ba ngimti kena kan long kumno. Lesi mday tang nakabenta kene ke klam. Hinrei nakabenta ki wegi jingkendo ka jingim ke jongi. Ki bangi kendo shimet lene ki yengi sem ki jongi
kiba don hapdeng ki jing ki jing le ki jing shapting ki jing arthatin bat ki wei ki jing ki bingi ki no galanti namar ka tang sngau bagane ka khubor ye ka bau blei u ong ye u isaya to kren ki khon Israel ka long ka khubor ka be te ye nagabanta jonga ba jongphi namar ka khubor ka bau ong u blei u isaya ba no ki ong to ong ye ki pentengen pi pentengen comfort to pentengen ye ki balai ki don kame ni khubor kadega por haganega por ka ju Israel haga bagi khon Israel gile don hari Babylon haga jinglom rau laslam gile don haga jing do jingerman gile don haga taga benta ka bagi kim don shu kala shai haki kam don shu ka bati kira ka jingerman kam don shu. But what haba kilios ngau yakene khubor lang mo Isaya. But Isaya idalade dabulios ngau ini khubor uong ngan pen kermeni ki kumno ngan pen sluri ki kumno kay ke bangan ong namar kumitip bagini ki khon Israel nda bagile shong raulo slam Kim don show ka jingkerman wat ban lej pai pat sila ka jonggari. Today helor kata ka nongrim. Haga bau blei wong yau isaya wong to wong haki penkan mau ki wong kumne. Ngalokular laslem nagabenta jongki. Bangan pa haki yau mesaya. Kato kalanong ka basau pau ka jong isaya haga jing sisa ka longru ka jing yap to lapa. Ba umesaya unsa wano. But wong haki namar kata topen kan mau yaki. Bagi ye hakaniga perthai ki long ki bomti kina bagi dono longu mu plang uba sipor udon uyap staino kum sentiu pa po Mynstep janbet don show. Hinrei U Blei wong ka ktin ka jonga bat ki jingkular ki jonga ki long ki banam do sho lano ru em ki jingkular ki jonga ki nam do aga khot ka ba prangi Pule ka haga ba Isaya wong u plang unyap staino ki sentiu kin telorno Hinrei kaktin ka jonga kanyai ne bom jukut ke jingkular ki jong blei kinyai ne bom jukut te parabangai how no snem hajar pawar larangi don ka jing septing bat ngimti kenai ka jingim ka jongi tongin kan mau ya ka wai ki jingkular ki jong blei ki namla ban kala Haga Bible laga ktin ki jong blei baroh ngidon ki jingkular ki jong blei ki bakrau. Habang ngidon ki jing wongan long rengkat bat pi. Habang ya je pedeng ki jing le jong ki jingim wongan no me no ye pi halaga sing hadu ba wai no ka perthai. Habang ipang wong ngan pen khia ye pi. Bat ka jing pen khia ka jong blei ka la ban long ye ki met ki jongi ka la ban long ki man sim ki jongi ka la ban long ki jing mut ki jing berkat ki jongi habang idon hapdeng ka nu ka jing long jong ka jing ki jing gendu kata ka de ka bangi de ban bat bau blei u long tau bom la ban ka la ki jing ular ki jong ki long ki phawoj badamen wong ye ki khon Israel wong Hapdeng ke jing do jingkerman ke jongki penken mau yaki bangalo kulari ki bangan payo masaya bat shen unsawan bat hoy la dengi Pule bhai ke ngal nong ka basau pau ngin shem ha ka jing sisa bau bleu ya thu yaki khon Israel lang bau Isaya yaki jing wan jong tau masaya unong pelaj unong penkhia Uban ma bigi pop ke jongki uban iPad ye ke hima ka jong U Blei hapdeng jongki kani ke jingkular ke ba kila klet le se namar laslem gila don ke jinglom rao mentau U Blei wong to pen kan mau ki pen sluri ki
pentingan niki bau blei un pendap bialaga kolar te parabangai naga benta jonga bejongpi hau neu snem ubatama ya ga jingya lenti jongi ka bangin tip ngim tip ka begini kendo henrai to ai ban pan kan mau gi bagai ke bati kena kalong bau blei balu kolar naga benta jongi un pendap igi tu jing kolar ki jongu haga jingim ke jongi ngam tip na pedeng jongi ki babon ki badon haga ni ke Jingiaseng ki ki ba u blei ula kolar naga benta ka jingim ke jongpi tu ngeit bon pendap igi ngam tip ke ba phikwa ke ba phisliang ke ba terang bau blei un pendap ka jingim ke jongpi tu ngeit skhem bon pendap kat kum ki kolar ki jongu kabar lesin nahaba ki khoni Israel ki lios ngau ke ni ko khubor bau blei un pendap ki kolar ki jongu ki keli halade lade ki keli wat ye wisayaru kumnongin ngej bau blei un pendap ki kolar ki jongu hagat khot ke bakandai wong kumni ya ki khon Israel nang ba wisaya wong to ongi ki peit shau blei jongpi nagabantai khon Israel ke nega longa badon kam shigade ye peit shau blei jongpi hagat khot ke bakandai wong ye kata balei wong peit shau blei jongpi namar bagi khon Israel na do Sdang ka jingai jongki ki nget ye ni ka wei dei ma u bathau ye ka beneng bat ke khando dei ma u bathau ye ka beneng bat ke khando ki tip hai kata nagi jing tho ba khoj ka jongki nagi jing hi kai chap jongki Shapang U Blei ki tip ba dei ma u bathau ye ka beneng bat ke khando bat wat ye ki hi bat kumta U Blei wang ki peit shau blei jongpi kan mau long mu bathau ye pi nang ta pade u kwa begin kan mau dei mu bala pelaj ki naga jing song rau ko baneng kong hapo Egypt kum non da bagim don jing garmen shu dei mu bali alam lenti ki lang bau Moses ban pelaj ki naga jing long rau hori Egypt wang kan mau ya kata peit shau blei jongpi uba haga por ke bapidon hak mat ke duriau ke basau ula pen ngat ya ka bat ke lala ban ya lang ba ka ke berkhiang tat hado bagin laj sisiliang banang ta kala dabyang ban telep ye gitu ki sipai jong ki nong Egypt habo wong peit shau blei jongpi kamut kan mau dei mu belialam langba keri klau habo pim don bam dei mu ubal ai bam ye pi haga ba pi pang dei mu belapan ko ye pi haga por ri klau ndabla po ki senya ki ulap ongi ki thau yo sen nong banda pagila peit kele yo kia dei U Blei ubelele ye kene ti habo long peit shau blei jongpi wong tokan mau ke ege bolele naga banta jongpi ban namar kata ka khubor ap deng jongki ke longane utau jo U Blei uba piletip mentaru nari Babylon pin lej shagari kanan bat hangta ndabo mesaya unwan pin yo ya ka jingem pin yo ya ka jingmap pin yo ya ka jingkyrkhu ha ka jingem ga jongpi te gum ta wong peit shau blei jongpi para bangai ladang idon kanu bangin yo ka jing pentengen baga jing pen silur hau no snem 8,000 arpawar tongin nang man peit shau to U Blei ubangile shakri baroh shikata U Blei bulapanem yapi
let's say way pe way ngi ki badon ha ga por ngi kan mau ga por ga bingim tip ya U Blei kum no bolo pen ngi let's say ki le don ka jing ya len ti ju ki be ki bangi sngo mdon lat sho de mu bolo pala jingi kan mau pech show no U Blei ya rengkat bangi hi ki por ki baladap but how no snem Ubamentaru, U Blei, un ya rengkan lemani, pech show Blei jong pi. Pech show Blei ubalaban kiai pi, haga jing ya lenti jong pi, haga jing em. Danga kini kisni, ngai song kai be lok jonga, ngai keren gong, desi shao Blei uye jenga. Yong kum no ngong, Kila don bon ki kep ki jing pang ki bajur ka jing im ka jonga. Ban nga nyau ki bat kum no bo bulel ban kia nga. Ban ngong tau jo U Blei ubal ban kia nga. Unyai don rengkat bat nga kat ba ngarang don ha ka ni ka perthai. Utau jo U Blei ka kti ka jongu ka balaban kia kan nyai pan kia. Nganget ni kata. Bat mengaban mepigum ki para bengai tongin kan mau yo U Blei ubalaban kia ingi ulaban kia inga om tang hagamet henre ko malong ka bakong san e hagamen sim haga jinga dei badu hagi jing mut ki jing berkat how no benai November ngadon ko ke meeting ka bangalele cepo Bangalore But lapai nga ban kren na kani Jingiaseng ha kani Jingialang ka jongi. But ka kubor ka ba U Blei ay nga ka longgane. Ba lamda day shisha. Naga jingay ka jong U Blei nga ong ikingan jindalalong depress ngan no mansim ngan do jingkermen. Para bangay ha ka jingyay lenti jongi How no Nongthymmai kadai kata kaban ai ngi ke jingkermen baga jingkemen bat kata kalong baga jingai ke jong Blei kadap biang ngi What le sigin don ki por ka bebis ngo yamantai kumbo U Blei shem jubab ya ke jing Duwai ke jong pi kapan kan mau ngi ke bo pol wong Haga siti ke bau thok sigi para bengai hapo Nongkren. Hagi tu ipor upol wong ngadon kane kajing haga jing jonga ke bau khot kisya haga do ngimtip kade kajing pang kajing storm kajing ele mdon betip. Wong yau neusya ya kane kajing ngala Duwai rulai stin. Let's do Paul will Duwai kambon sen ru bani ka laisen. Henry haga jing berkat jong ki jaj benri Hebrew laisen kamot ngala Duwai janai ngala yai Duwai. Henry ka berkat do Blei wong yo Paul. Go Paul ka jubab jong aga longgane. De hang ne bamen kermen. De hang ne ban pentengen ye me ka jingai ka jong aga dabyang ye me. Pection U Blei. Oba ka jingai ka jong aga dabyang ye. Para bengai ngi badon hagane ka Jingiaseng. Haga bangin ya lenti au no snem arajar arpawar. To ngin nang man pechong U Blei. U Blei uban ya rengkat ban ngi U Blei uban penemi ngi U Blei uban pen kia ngi U Blei uban penjanai ya lenti ya ka jongi wat hagi kep Ki bengi sngo kum jubab ingi henre ke jubab jong long ka jingai ke jonga ka da biang pi tongin pecho U Blei ui saya ndak bulio sngo ini ke kubor menta ulas Sdang bendon ke jingkermen man lai ai ke ni ke kubor ki kon Israel da shisha wong ki kon Israel tongin kan mau ke jingkular ke jong U Blei ki bom la ban gelah Kektin ke jong kimla ban gelah. Batungin peru U Blei ubeli lamingi baroh skata.
บัดอุเบลยวงดอนสักเวกขบอร์กับมันเป็นไอกิคนอิสราเอลก็อิสายาบัดกับขบอร์ก็ลงกันเองเป็นกันมาวิกิตูกิบาบมีเฮาตรายอันเป็นทำไมบอร์กิก็ตะคอดกับบลายพวยก็ตัวตะคอดกับบขาดุจงก็ตัวละนองอุเบลยวงกิคนอิสราเอลเป็นกันมาวงเยาอิสยาเป็นกันมากิคนอิสราเอลบากิตูกิบาอับมีเฮาตรายอันเป็นทำไมบอร์กิ they that wait upon the Lord กิตูกิบาอับมีเฮาตรายก็มุดอายุก็จิงอับขมีเฮาตรายก็เป็นหนึ่งกองไอ้กะลองก็จิงเล็กชูก็จิงดูไอก็บมุดบาอุยสยาวงอีกคนอิสราเอลฮับแดงก็จิงดูจิงเกอร์แมนก็จงพีอุเบลย์ปุ่นกันมาอีพียายเล็กชูตรายก็จิงดูไอวาดยี่ก็ขมัดก็จงวัดเล็กชูอยู่และเรื่องพูเลสกีโคยังก็ history จงกีโคนอิสราเอลก็จึงชาเยลัมราวยี่กีก็จึงเป็นรังกังปาร์ยี่กีชาบาบิลอนก็เด็กจึงเคล็ดจงกียูเบลย์และเด็กพูเลยังก็เลนองก็เป็นหนึ่งกองก็จงวิสัยหากบ่าอุเบลย์ลังบ่วิสัยเอาปนกันมากีวงเป็นเช่นนี้พี่ลงกีโคนกีจงอ่ะพี่เล็กเคล็ดยังอ่ะวงวัดกิมัสีกิกันมากิอีทัวยาวตรายกิมรัดกิทัวยาวตรายเห็นไรพี่พิมกิทัวเชิงอ่ะก็เด็กจึงเคล็ดก็จงกิยาวเบลย์ก็เบลียลามิกิเชก็จึงลมราวบันนามารก็ตาวงมันตาก็จึงกระเมนก็จงพีกันลงหากบ่พินอัพเอาตรายพินยายวาดก็ขมัดก็จงพินกันมาอยู่ก็จึงอัพขมีลันที่เฮาตรายก็ได้รู้ก็จึงชนะบันนำชนะชูหากิไว้ปัดกิบอร์น้องไว้กิคนอิสราเอลกิเล็กชกรีจงก็จึงลงราวเดนมาร์บกิชนะหากิปาจปอมกิชนะหากิไว้ปกิซีมกิชนะหากิไว้กิบอร์จงก็ประเทศบัดกิเคล็ดบันชนะเอาเบลยแต่มันเท่าพันกันมาอยู่กี่วงลาดพิมุดบันดอนเบียงกับจิงเกอร์แมนกับจิงเป็นเต้นงาอับขมีหางยังอ่ะชนะหางอาองตรายชนะหากตีกับบันบอร์กับจงอ่ะบันอับขมีเอาตรายกับมุดบันดอนกับจิงเกอร์แมนเขาหาเปลี่ยนก็จึงย้ายเรื่องที่จู่ก็ไปเอาหนูสเนมวลาดับไงโบนยี่ละดูก็จึงชนะหากิบอร์จงก็ประเทศกิบอร์จงก็ประเทศกิสตาร์จงก็ประเทศกิบาลวันบันบัตายอย่างนี้ชะพังกันเนี่ยคลำบัดชะพังกิเวกิจึงเจียกิบัตายชิบุนเห็นไรกำจุลงกุมตาบัดกุมทางยี่ละดูก็จึงชนะหางเนียวเบลวปนกันมากิคนอิสราเอลวงอับหางาชนีหางาเกอร์เมนหางาบัดอมตั้งกตาบันนับเอาตรายกันหมดบันไอทีเยลเด to commit ourselves บันไอทีเยลเดเอาตรายกันนี้ก็ลงก็เวนี่กิบุตรกิบริปะระบังเงบังอินโยยก็จึงเป็นเงินบังก็จึงเกอร์เมนเอาตรายก็ลงบันชนีหาแล้วนี่ปุลีเยชิบูนกิสามก็จึงขดยี่กิบริวกิจงเบลก็ลงบาระบอร์บันชนีหาตรายบันไอทีก็จึงยิมจงพี commit your ways to the Lord บันไอทีก็เล่นตีฮักก็จงพี how to try แต่งาขดยังงี้กุมกิปรบังเงนมารกตาหากันนูก็จึงก็จึงเละก็แบบพิดอนกะลาบันเดยหาก็แบบชิเมตกะลาบันเดยก็ยิงเซมก็จงพีกะลาบันเดยก็จึงเทรย์ก็จงพีกลาบันเดย์หากันนูก็บันทากุมกิคนกิจงตูงินนังบันไอทีบันคอมมิตบันไอทีเยลเดยากจิงกันดูจงยาวตรายบัดกตากันลองกจิงกระเมนบัดกจิงเป็นถึงเงินยังอาบดีพี
Te para bangai bi hau trai Jisu. Haga Sdang jong nu snem ngi ai ngu U Blei sai chi sine. Naga benta ka niga sngi ka bo nang ai la dingi. Bangin don hadu ka niga por ka ba menta. Tongin nyau ya ka baga wei ka sngi ka dega jing ai e ka jong trai. Badamar kata haga bangin ya lengba yau nu snem batamai usnem arajar arpuar. Haga ba kumangalong ngim don ka jing te kana jong ka jing em. Ni don tang ka jing arhatin ba ka jing shepting haga jing em ka jong e. Tongin kan mau yakine ka kubor ka bo bleu ai ki kun Israel bagan long ka kubor na banta jonga ba jong pi bagin bat haki kular ki bom la ban kala ki jong blei ngai ngu U Blei na ka banta ka tin ka jong ka wei na ka tin ka jong blei ka bayai bat yang barbor hake jing yai lenti jonga na do U Blei ula khot yang ban tre ka kam ka jong blei hado menta ka dei na ka lenong ka beneng kong e jong ka shiti ka beneng kong jong pol sigi Nongkren ka lenong ka bakandai ka bo wong gumne uta ubala khoti pi uta ubala khoti pi Shaka jinges lok jong khon jong U Jesus Christ ulong ubala ban shania. Bat thakane ka kular jong ta ubala ban shania ubom la ban gala namar ki jingkular ke jong kilong ki bahoj bad amen. Te hauno snem bomanta baro snem tongin bat hagi de kular jong ta ubala ban shania tongin pej hauta ubala thau ingi ubala panem ingi ubala pan khia ingi ubala yalam ingi hagi nigi por ki bala deb baro bat ubakular ban yalam ingi hauno snem baro snem bara pedeng ki jing ya lenti ki be kumalong tongin nang ban ap khami eu trai ngam deu nong ruai Hen ring say song tanat bhai ko Jingrwai tang ba ngam tip la Nadon em ke bala pan kala ka sia ka. Hen ray ka khoros ka tin pareng ke bong gumne. Ki they that wait upon the Lord shall renew their strength. Ya ka to khoros baro ka we ki la thau Jingrwai ka. But ki pan kut gumne ka bong. Teach me Lord. Teach me, Lord, to wait. Hikai nga tragen rat. Banap kami lenti hame. Banga khot yengi gum ki para bagay. Bakatakan long jing Duwai jongi. Bandong khot hikai nga tragen rat. Banap kami lenti hame. Ban Duwai hame. Ban Karmen hame. Ban Shani hame. Ban Aitila de hame. Hikai nga. Barabor. Ladadon kanu kajing pen slur jonga nagabenta jongi ki para bangai baro kane kapor kalong kane to haunu snem arjar arpuar ngin ay ka ta Jingrwai how try hikai nga try kanat hikai nga bangan ap phage kichat ki jome baladari nang ban le kata Compare ki jing yai lenti jung hiup gumno. Utrai wong ngan long rengkat bat pi halakas ni. Wat do jingkermen. Wat shepting. Long slur. Namar ba hagani ka perthai pila ban shem ki jing jinjar. Henry u jis wong ngala job ya perthai. Bada kata ka jo ka bor ha ka bolo job ya ka. Ngin long ginong job. Hado ka sni bani shem bado. Te para bangai U Blei ngkyrkhu pi tongin yang lang in Duwai ke ni Jingrwai ngin Sdang Nadon menta bar khot ke Jingiaseng tongin yang lang tongin Duwai ke ni Jingrwai hikai yang atrai kan rat hikai ban ap khmi heme ban bati ki kular ki jome ban pech me U Blei badon bor hagi por pahro tongin Duwai lang badu Blei ngkyrkhu ngi amen U Blei badu kpa jong yu babneng Iwana jan jome kene ka pora try kan rat
banai ngu ime na kabenta kene ka kubor ka bakra wa no snem thamai tra kin rat hapdeng ke jing yai leng ti jung i ka bom ti kana hapdeng ke jing le ba jing e jong ke jing hapdeng tra kin rat ki jing ar thin ba ki jing shep ting ai ka bor ngin kan ma wa tra jisu bagi kular ki jong me ki longi bi yai ne bagi skhem ki banam la ban kala ka beneng ban ka perthei ki la ban le no hin re ki tin ki jome kin yai ne bom je god hallelujah nga duwai me baus nem arajar arpawar man yarap ngi kum ki para banget ngin pechme bolong nong thau bonu nong pelong ngin pechme nong pen khia bonu nong pen janai ngin pechme atrai kan rat uban yalam lanti ya ke jingem ke jong e trai kan rat hi kai ma me ni nadu kene ke snem nadu kene ke sngi ke beneng kong atrai kan rat how no snem paro snem nginang banap khami lenti heme trai jisu bekodor namar banginang banap khami lenti heme nginang man shene hame nginang atrai kin rat ban kermen hame nginang manai tile de heme atrai kin rat men ban sai boring itrai kin rat ngin ya nginam snolwat ngin mare nginam sauthaj hagagar teng jome trai jisu kyrkhu me kong ka balang hang ne baroh gawai kyrkhu ki ying ki parabangai kyrkhu ari tu ki bamla ban ni don hang ne namar bagim khlangi met ki phat pan khya ga garteng ga jome kyrkhu me bagane ka balang ka nang yai na ka bor shiga bor kyrkhu me ye ki Nongialam hapo ka ne ka balang ye ki khon samla ye ki parabangai ji wei pi wei tragen rat but how no snema tragen rat nin yo yi ye ka jing job ka bakrao ga jome trai kan rat ni ai ke buram ke jing roshame to syo ye ke buram shale de trai na bangi pan ki ne baro haga gerteng badon bor tam ke jong jisu nong benim jong e amen sawa ban shong u blei hun kyrkhu para bangai amen Ngai ngo yo blei ka ne ka por ye ka ba blei la ai ye ka ne ka kubor yo ka ne ka snam mathmai na ka banta jongi baro tungin pediang ye ne ka thin ka jong blei but tungin pentrik kam ye ki ha ka jingem ka jongi ha ka ne ka snam but ha ki por baro to blem kyrkhu nge pen wai no ka ne ka jing shakri jongi ne ka por ka Jingrwai ka Jingrwai ka ba nruspa khat nyo ka Jingrwai ka ba nruspa khat nyo man banga jam utrai uyai hashua dalakak tiba it uptin janga badda jing it ngan mane da shisha o ngakmen badu jisu jonga jakat baja ngan shane au jisu bajing imbom jikot galong badu ubat shabi un play kalanti shakari jingkular kan lamhi man banga jam ngatip un yalam janga kham shanenge uyaya lam janga hadu bakut jing jam bakut bangan jam man banga jam shayi nganang kham jan tungi yang lang yerwai ke nege Jingrwai ke ban respa khat nyo badadin ke Jingrwai maswaban khot yai pastor Bobby lalu ian yo ban wan shakmat bad ban bo ke Jingrwai lord kini ki contain bang yo snow ke nege por but ke jing ai shika kam ke jong blei ke bangila ai hak tak syang bangila bu haba bat kum juru ban kyrkhu penwai ka Jingrwai ke ban ruspa khat nyo Wanbiang
Ngiai ngu ime kan ko try. Ya ka bangi yo bandrung ha ka ka yeng ka pakentang ka jomi lingbao lu snem u batmai. I wanda ka men se manong ko men sem jonga tu kur khuyo try. Pa bangi nam klet ya ka jing le bha jong me baroh lingba ki snem ki bala le no kan ko try. Walang iya hapreng jagi jinge walang em hapreng jagi jing sukru kan ko try. Hindray mem shimla ino ikikuan ki jomi bad me alam yangi haki jaga plang ke bajarngam ken ko try. Bad ngai ngur ken ko try ya ka bangi yoban rong honu snem ubat mai haka yeng ka bakantang ka jomi. Ya ka bangi yoban pen kraw bad ban penon bromi ka katenga jomi try. Bakam tam ya ka bangi yoban money ban syakri ya ka katenga badan bottom ka jomi. Bad ngai ngur ya ka ktin ka jomi ka bau syakri ulai pen kan mau. Bakom ki kon ke joming inang man kmit ban peit ki khmat tang shami. Ubala ban penchat bor ke jingim jongi hakisngi ki por ki badang sa jong ni usnem ken ko try. Ngeit ken ko try bang aku bor ke jeroi sam ka basispa. Ka bong bagi ngeit bat ngin shania tang hami ko Jesus Christ. Ubala nong penim ya ke jingim ke jongi. Nang ya kyrkhu try ngi lemon usnem ki prab ngeit jaga assembly brok away ken ko try. Bangin ya ringkat ban mi nginim ringkat ban mi. Bad bangin san bad mi kin try. Bangin skhem nginom shepting ki jinge ka bangin ikin do kin try. Ningin kmien ki khmat nang shami. Balaban penjanai ya ka jingem ka jongi. Patrai ngai ngu ya ka jingkyrkhu ka jomi. Yangi iwei piwei baroh ya ka bangin leo ban ai shakane ka kam ka jomi. Ya ka bangin leo ban ikin show hakane ka kenta joni ka por. Ngis skhem ke long ke Badiang hun nak khmat ke jomi. Da ka bangi yoban Duwai ban pekan tangiki. Hake ke teng ke jong blei kpa blei kon o blei o mense makut. Batu yai kyrkhu ni ke kenta joni ka por belang sa. Ha bangin mi nak ne ka yeng ke pekan tang jomi try. In mi da ka jingkmen kum ki kon ke jomi. In ya da ka jingkmen kum ki kon ke jomi. Bat ngin skhem ka jinget tang hami ku Jisu. Ba ka bawai no ai ba ka jingai jong Jesus Christ. Ka jingit ba jong u blei kpa lem ka jinga slok jong mun se mukut bakine la he we u blei mi yo banyai kyrkhu ngi we pi baro lembau lu snem jong snem araja atwar kin try shedu bom jikot ba shedu bom jikot Jisu nga Duwai amen.